Kublaya pigi perlu ki parajor baru ki baju sengot tenat basngap ya ki video ha kane ke channel. Te perlu kreng ba kane ke video ngakwa te blem jepi ke program baru. Ba ke jingpo jing kirwan menta ke janmit ban bu jeka na ta gaji kop khai khabam ka ban salong la syai ka sngi ka hendru tarik penep khat ar arajar psan hamaulang ren kadang dunna sebab palat. Te la dadang don ap deng nyepi bang kwa ba chimta ha kane ke ji kop khai pila ban lech hadu sibit janmit la ne la syai mstep ru namar ka jaka syong khai kadang don kerhai na kamta jungpi ha ka te ke jaka ha kane ke ji kop khai khabam ka ban salong la syai ka sngi ha ka ba ka dor jang ka ba tiket ka dei tang san spa tengka shirwing wei khai namar ka dei tang ka ji kop khai khabam te kumtala dadang don ap tenya pig bang kwa bala chimta ha kane ji kop khwa dokha wat artin phla ban lech hadu sibit janmit lan la syai mstep ru ha ka ba ka por khwai la syai mstep kat stang ka por chpeu baje bat kan kut ha ka por sa baje janmit te kumban supun kan mau hang ne baka jing ais kubha ka badeng kong ka dei san pheu hajar ka ba aru san pheu hajar ka balai ro san pheu hajar ka ba saw ro san pheu hajar kabasan kedai arpho hajar kabah nriu arpho hajar kabah nyiu arpho hajar kabah pra arpho hajar kabah khandai khatsan hajar kabah chpho hajar kabah khadwei bar kabah khat ar gidang dei san hajar marwei omdon kedan lak hangne namar kadang dei tang gaji kop khai khabam ki kon solution price ki don arpho teli ki banang yo ar hajar marwei hakador jeng bai tiket kabah dei tang san spa tengka shirwing wei khwai te kumbang lo ngepi radap yang pa bala chimta ha kane gaji kop khwai khabam ha ka pung ni ba ars imle hamolang ren Eastern West Khasi Hills District phla ban lech hado sibijan mit la ne la shaim stebro namar tikna ba pnang yo jaka syong khwai ha ka te jaka te artat kumban supun kan mau hang ne ha kane ke video bala syai ka sngi kan sadon ro sakalo gidro bar kejaka kedai hamadan umsuj mau pan ya kawala penyaj lane penbit penbiang deka kensi pelun sport association bat la IT ban penyaj daka mau pan United Sport and Cultural Club kensi mau pan te katarik ru hangne kedai la syai kasngi ka handru tarik nep khat ar arajar pusan hak baka price kemengkong jong kane kalau gidro kadai ar pholak tengka ka price ke ba ar kadai sanlak kabalai kadai arlak kabasau kabasan kabah nriu kabah nyiu kabah pra kadang dei kerdan kabah silak marwei ti hang ni hadu pra teli ki prash jongane kalau gidro hakador jang bai tiket kabah dei tang lai spa si tiket san spa tengka penyo ar teli ki tiket ka por penyakaya kane kalau gidro kadai ka por lai baje janmit bat kumbang la ngepi baya kane kalau gidro la penyaj bat penbit penbiang da ka kensi pelun sport association te kane kadai ne kamta jeng pi pajba kubom la ban chimenta ha kate ka ji kop khwai khabam ha molong ren namar kane kalau gidro pat kadai hamadan umsuj mau pan te kumbang la ongru yapi baya kane kalau gidro la penbit penbiang da kensi pelun sport association te kapor melekai ru kadai kapor lai janmit ya tiket lo gidro pla banyo la syai kasngi na dum step hadu kapor syuan melekai ya kalau gidro te tang lai spa tengka kador jeng bai tiket dari pla banyo kur ya ka price kemengkong kepada hadu ar pholak tengka ka price ke ar sanlak ka balai arlak nang ta ka basau ka basan ka handru ka nyiu ka pra kedang dei hakedan ka silak te kador jeng bai tiket ruang ne karit bha namar lai spa tiket san spa tengka penyu ar tiket kat bag jing ai ki price hakane kalau gidro kadai hadu prateli te ngatrai plasha helor kane ke bedai bat kalau gidro bat kum juru hak bayadai berketiga jikop khwai khabam hamolong ren hak bag jing po jing kirwan menta kasngi kedang duna bha pla ban lech hadur syem step ru ada pidang kwa ban lech menta hak te jikop khwai khabam kubleshbun